ngai kublei pia ka Kyrteng ka bathang tam jong Turai Jisu Khrist nong pen im jongi adon ne keri ka por bene benta bat phi ka tin ka jong blei po blei ko khui phi ni ma ka ni ka tin jong blei bat nga kwa ban hi kai ka ni ka tin ka jong blei shapang kumno ban duai ban bek suit bat have phi duai ban bek suit phim dei ban krantam yak e ka ba phi duai ye kitu ge baru ha phi le duai ban bek suit you know let's say udai umensim uba syate hakadrox ne kakiat desipi krentam nakal nalor kata kemau usoitan undio cakai ke cingin jofi film dei ban krentam ye ke ai ka filet ban duai lada ubru usong dom munsim boman munsim bom kuitro fide ban kren tek tangi kata kapoin nangta la fikren palat na kata kilalong ba fikren sarong yelade namar ngalai namar bangal jusyam kumi kini ke jacing syakri babon ki vri ki jukran sarong yelade kisngau teng bo blei la pendon kami ki kren tam ye ke ikaba kam deshu ngayat e kani experience ke limbang ngayat bangal syakri yelade yo Turai Jisu Khrist nong pelim namar bangal adep yat den ti yelade takadau ngakren ni ke dem fi kumno Jisu duai ben bek suit ngeti fi le pat pet ban nga naga gospel jong Marcos nong ka ba khandai haga de khot ka ba arpui ngap ngan kadon ka benca ka bo Jisu ukuli ye kini ki bru ki badoni ke chingpang ye ki badoni ke chingsha te shakum ukuli tetem bun ki bri ong ola le duai books bet sun don kam ban kli fi don kam ting ban kli Knawe fin tip fin sup ban bet you tu munsim boman badon how to brew lara fikli but haba pikli kitu ki brew kilak ban jubab ki ber kilak ban yetu namar belai kilak ban yetu namar ba ki shepting namar ba belai ki jubab namar bi fidon ya ka authority ba ki chim slek ka jong Turai singap Jisu wang kumne haga gospel mo cross no ba khandai khat apoi singap umne ulakli de yo kupaju kalaslam kat no nadu ba ulajak kane hau ulai thu te nadu badang khna pai phi hang ne Jisu kli nu kpa jung nu khna oba pangbor une kani ke chingpang bor kani ke chingpang khiring phi ta ka daw nge thu fiam hang ne Jisu kli ong kalaslam unu kpa jung nu khna unge thu ong nadu badang khna nadu badang khna kani ke chingpang kala ne hau ba Jisu ru utip bakala ne bakala long kumta pai snap uang kumne dekat Al-Quran ujup no jendai ru yo u hakading baraki ban penjot yo u handrai la da mela la ru to is yengi bato yarap yengi hang ni ngi twinu pa ju khna uang la da mela ban le to yarap yengi ban yarap yu nu khun jonga fi Jisu don ka bor ban la ban be ikik suit ban pen khia ikibreu de ya hava fisha mangne bar kum juro wat kita ki bla but Jesus Khrist ki bla pling Jesus Khrist ki don ka bor ban be ikik suit ban duai ban kin yok ya piang ni ngap ong meng kumne dekat apply Jisu lo ong te hau la da mela ban nge ki ai barok kilong ki bala yo tau bange pi Jisu wang la da mela ban nge ki ai barok kilong ki bala how Jesus Khrist takara hoba video ni ke chimpang finio e ke chimplai ba yang ni ngap ong yang ti kumni ro haba ukpau utau khna ulai yam jam ulo ong bat ki chingja umat ru nganget aturai to yarap e ke chimbom nge jonga ba yang ni nuk pa ju nuk khna mdo jinge ndrei ong yo Jisu ko trai to yarap e ke chimbom nge jonga ba hadin Jisu ka Bible kom ne te about Jisu ulai yo i bo pat ba te about Jisu ulai yo i bo pat ba ulai uya pet lang sha ulas ning to min sim bom khoi udoong ko min sim bom nang keren bat baklut nga hukum ya me to mino na wat episode show ro ha pe hakan ko por Jisu keren ong ko min sim bom khoi udon min sim khoi udon min sim klut udon min sim bom nang keren namar mla keren su nu khna namar yu ai ke chingpang ong to mino wat pin chom chu ni yon nu khna wat episode chu aka met chu nu khna fi takadau ngan ong fi kani kapor blei kimni min simbo manane soitan suang ka met chung kibreu nama soitan udai ba klem sing ba klem met ngan ong fi kani kapor fi takadau ba udon udai ba klem sing ba klem met
urung ha kamet chung ubreu ba kabreu ban news ya kamet chung kibreu bat kibreu ban penchito miki ban penle kam sni wiki da ka ba le auria da ka ba klim da ka ba pet iki video je khlia da ka ba tharai sni wiki breu da ka ba grand sni wiki breu da ka ba thok iki breu da ka ba di kia da ka ba di drugs da ka ba di kinja da ka ki penchito miki kini min simple man kini min simple man ha ka jing im jung ubreu ba ha jing im jung ubreu ba ka breu na ka jing im jung ki bobon ki breu isap la kim sngo thu chu na mar ka bible ong la cha tap la iki khmat chong ki kim yu issue e ka gospel ka jung Jesus Christ belai phim lại naga drugs belai phim lại naka kiat belai phim lại naga duma naka kwai be phibam belai phim lại neki chimlem sniu ka daw boro na mar ba phim plai tu gi minsim ki badan phim ya thu hai ki bari jong belai ba kata ka minsim ka bat ifi ba kate ifi ha ba fi thu ki yo ban duai ye thu fi phim i gi ching plai ba la kham yar man ta gi ching shekri ban let deliverance gi breu ni dang let deliverance way por lo bat la don ki ba comment ki ong kumno ngi mi to pseng le kala de ge jingle drama ka de ge jingle kam kai ngani thu fi wat mangi ngi mi i to pseng rei utu ubre u bangi twai to ka sngi u i hi dala de ongai i bo pseng mi nanga ba ba don ni ke reng yu i di ki khmat ki ba kan jam sim ba da berngam yu ban wan pat si sin fi tang ki tu ki bre ki la ban yu i don ru ki beri ki bakan jam sim ki shakri yo bleki yo itik badon mesim boman ununu beri don mesim boman film dei ban keren kulmar ala film tip ye kaktin juga kaktin jong blei fi takada kumno ba ki mesim boman ki rung hakatu ka mari magdalene nyo ki mesim ki shong tu ka mari magdalene ba kumno jisu tuai ba be ki ki nyo ki mesim boman hakatu ka mari magdalene ba kada yo ka deliverance ba kada yo kya Vel ki don ru ki beri ki shakri gini ki sngi ki bakran sarong yela de ki snyo ba tamanga ba khamdon jing ai tamanga ba khamla don ru ki beri ki shakri utra hang ha gini ki sngi ki bomla ban ai min sim fia ba kimla ban ai min sim la da fikiu ki bishni bi kitan fi to kmau gini ki beri ki sha on flu ni ki min sim boman ba ki sha ata ke ni ki min sim boman wala ki de ki bi shakri utra yet bhai la ka jong ge jing im Fi hang ne vi Jisu Kli pet ngak ngan puli biang u Jisu Kli biang ha ka gospel Lukas nung ba pra ngan puli pia kan ka pot pen sesu thu chai fi Jisu nge thui Kli ta ka da ba phile tuai fi don kam ban Kli ki bru ye ki bru fi de ban Kli pet ngak u Jisu ong ne pet ngan puli pet ong ne ngan puli ne ka pun nong pra ka pun ru ti klia poi ha ka ri kinong ka dara ka ba mat persai ka Galilea bat haba ulamino Sharingkau lawantan ya uwe ubreu nakata ka snong ka ubashong ksuid bat balas lem jukup jan bat jushong haka no ka yeng henrei haki mau chingtep ti habo Jisu yo i ulak ang bo la dem krop hakamat jong u ba ong dakaktin ba jam medon kam ayu mame Jisu me ukun ublei bahak hitam me ngakarpat ya me wat pen sitom yang naba ulah hukum yo tau men simbong khoi ban mi no tau breu naba bonsin la ju kem yo u bat la aphira yo u bat bala chukum yo u de ki kendri bat de ki nar kejat haba da pendukut no ya kita ki jingkom la be yo u dauta ksuid chakari klau pi hang ni pe la pen sitom yo breu de ki men simboman bagi ni ki men simboman haba ki yo i Jisu wan ki de dem krop ki tepo Jesus Khrist udan bor ha beneng ba akndo bat ka Kyrteng ke Jisu ke ka Kyrteng halor ka Kyrteng ong ka tin jong blei na Filipi ar khandai spo kita knyo ba snow tanat ige jing jong wei bro mamane satanic wala ra fidwai ki bro ka balang ka fidon la fidwai tang ban bukti kum to kam don jingmut kinam yo ching plat unumi tu men simboman takara badai ki beri ki wan hagi ching shikir ki myo ching plat wala ki don ka balang charismatic don balang fellowship ro ndrei ki kamyo ching plat ki shakhom mai ki bor jingdom gidang bisni dang pihun let ching seng dang chu let pet bertu bot iki wei let ching seng tang ban let pet lorni kumno tu beri shakri
Tak kadau hang ni pai sngap ka tin joble namar kini ki min simbo man ki te iki bro kini ki singi pen stom. Pai Jisu wang ne. Ba Jisu lakli ya u ai ka Kyrteng jome te u laong upat ba. Na ba bun ki ksuid kila let rung hapo ju u pai pi wang upat ba. Balai bo setan uang pat ba. Namar setan ular rung hai ki pat ba ki ba bun belem hai ki di singi. Bat pencak akasa kan sencar kadar ka longyong la semakan jinga de aga jinga de shilok shikun chikiti takada uang de pat ba bat pi hang ni Jisu kuli bat hadin Jisu uang ne bat kini ki ksui kita karpat yang ti kle karpat u ba un hukum yaki banlet shadu job pat pi ki shep ding yo ba Jisu sa pa yang ki shadu job takada ba pile do I ban back so what should do I back so imtunga nga should do mo kala shukun no tamba dumok en refi de ban be e gidi min simbo man chakalu long ka bakan trai ka long ka dujo be chu dujo al fi be chu dok fnyu i ge jing ni ya ngam dei bang sarong nga angu yo play ka ba we som lao dang fun bat basa tan jin nong po ba da let ba din bang la share ge gospel ge jung Jisu Khrist ba la kare u bang akli u la kanus nem pi la pang wong san snem but hadin blai ya kena ong don ru ban les ni u hadin bang kene ka tin joble ong don menum no bala ban ai sut ni le pertong ifi nga kene ka tin ke chong blai kita jing kain no apply khot apply ba din na kran din bala duai nge tu le nya nge tu le normal le tek kum bala yo jing plai rei klan pa yo jing plai hadin bala duai nge tu viam uto khuna wang sampri utip bang hi duai ha bang hi duai ki bre ki pri utip hadin bu utip ngai te fiap ukwa ban pet sabar re hadin ngong yu to khna bari to min simboman badon u ong pri hang ne apo mu ying ro kam le le hadin la dwai ni thui u yo ching plat bad u yo khya sin ne ge ching pang pi bun sin ngi haban ni le dwai back so ting ting ni kan tang ni dwai krek so back so ni kan sarong takadau pi kumno Jisu duai ban back sui pi fi i kat kum ka tin jong blai be ki bru ge yo shai ge ching plat ge yo shai ge ching kya ha fi don ni ge ching pang ka sar ha fi duai tek itu ge ching pang bakan let no kan mi no yo kya nge tu fi min chi sni dawan ministry ro nge tu ni duai ta ka bru ka wan ha po ha ka yin nge tu ka tang nang plong je seng ni tu fi kala tolot ka tolot ba kam la tang ban ba yo kun re din me la deb duai ka yo e deliverance re ke ching plat ba ka yo khya ba ka ba yo kun do ka ba yo kun kala la ban ba yo kun man le yo chi yang fi kata ngi don kam hai deliverance ni ki sni om dei tang ma pi sngo bala shakri nge tu bi ga juit ya la ka jong jing em ha ba ngawan ji shkri ni tu ye fi nge yet ngong try le sing sarong try le sing ngomeng le sim me pendon kam yang ngayit ela ka jong jing em ngaperit nama ngalong tang ga do bertha ngam la ban kren kop namar ba nu play ubang shakri ulong kam krawi ke jing im jonga pita ka daw play phimyo ching pla dei da ka daw namar phim chia ye kitu gi jing mun mesniu ke la te akum fi ha ba fisher ni ban duai phimyo jing pla phimyo lo like yu chi sha dor ki bri gi ba shuan phatwai tang chu kwa jing pin khia kam de jimot dor ki bri ba shuan duai tang chu kwa ban yo chi plai en reklam shakri klam i yo turai kam dan jingmut kata ga jing shakri sapai aka bible kumno kini ki apostolo habe ki duai ban back so apostol Paul ni ti don ka benta ka ba uklam keren ye tu ka bru ka ba shong suit ka bla pertong uklam keren bun kti u chu du mok bai don ka benta film don ka man dai keren fin chu be fi ta ka raw ga jing shakri fi ban don kam haban tip haban don ye ga knowledge ke chong blai ye jing start ke chong blai ye jing pang ye jing chang pang chong blai fi ye ke ka por le se don na fi ki sha re shakum ka bangan kren ni ka tin ke chong blai ha ka Kyrteng ke jong Jisu fin yo khia ba Kyrteng jong Jisu Khrist fi sha te shakum yi min simbo man fin yo jing plai ka ka por ka don ka por ha Kyrteng Jisu Khrist ken knyu yi min simbo man fi ye ke jing kren ni ka por kumno Jisu be fi ta karau ki senran jung Jisu ki bot Jisu ki kita ki ui ki kum no Jisu ku duai bek sui findon kam bantit namar ba ki jingle jung setan ki di gicu ong ka bible na Galatia lenong basan kyong ki di gicu na duk men shwa haduk menta ki di gicu u setan undon bui tmai ngan ye tu fi ki di gicu
Nadu Old Testament, naduka kitab jing naduka Old Testament. Ka kitab Genesis sadu jimpen pau. Ka Bible ka keren. Ba ki buat syaitan ki kita hiju don thamai. Tang boleh jingi udon ki bat thamai. Ba ki long ki bat thamai. Oh nu boleh jongi U Jisu Khrist. Cakadau boleh. Kidi hiju. Boleh pimtip iki buat syaitan. Bun ki beri ngimtip ngikan kuban ki ngimtip iki buat syaitan. Pimtip ya ka buat syaitan pimdon ya ka tinjong boleh pimdon ki jingduai. Pimtip ya ka nongrem jo ka tinjong boleh. Pimwat ya kan ya. Tak ada pimtip iki buat syaitan. Ada fidon ya kan white lam. Kebalong arang seti ka ba. Penkenduk ya ka dok nu jong breu. Ka ba peling ba. Ong ka tin ke jong blai. Na sti she bru. Fin yok kya fin yok chi plan. Nganget fio snow ya kan ka tin ke jong blai ka bang karan kan ka por ka nong ka chingkor khu fi. Turain pelat e fi. Turai Jisu lor kat nemat fi. Nam ta ka brom ga jong turai Jisu Khrist nong pen im. Amen.